Kani kadai kesurak na mausmai banlet shikishnong kibadwan hakathan ilaka sobar kabadang kindiat snem dang shna penbahaya ka Henry minta kalajat rathai satang kitliu suda hashilenter lenti kajing sniu jong kani kesurak kumba kalong minta kalabo aha kajing shitom ya kinong let nong wan jong kishnong kibadwan sharum kashnong mausmai kum kalat a kashnong kawar kashnong sobar kamtam ye gitu ki babu kali lasngo pangmet ye kakali kumju gitu ki badon hapding ka jing shitom banwan kiu shimdawai sha sora lani shadu shlong kimla shu ban poi hakapor ka babiang kani ka surok ka deiru ka bayat lenti shaki babun ki jaka jungok kai perthei ki badon sharum kashnong mausmai kum ka thangkharang pak khoram ha ka warau ka kshat kinrem bat kiwe bat kadeiru kalenti ka bapoi shadu kashnong shala Henry da ka jinglong jong kani ka surok ha kani ka dur mentala kamduna kinong jingok kai perthei kiban hiar sha kani ka thain ka jing sniu no tang hadin khandiat snem ka jing shna penbha ye kani ka surok hatu kinong shong shnong kani ka thain yanu ki kanno en kanno ki contractor ne ye ki engineer ha ka bakut hi ki pat ba kisa ha ka jingdom Kata kade ke jing sisa kat kum jing ya lenti kat kum jing lap ke jong pi kata kade jing sisa kam tam ngi li ke nong song snong ki bedesa du isine sepo border area teng la mi kinu ki jing la ni ki jing pang jing sitom namar ki jaka sumaro sine ki bom da biang ba ni haban ki se sora saneng ter henre hadin kat to nesne mensual adep snai ke surok bat mentang i ham mana tang mana kini kendiat benai mas wan uslap kala poi lapoi ke jing duk la thliu la yu ki repair tuk tak mi thu thau kom repair don jaka bagi repair don jaka bagi repair bat ko kala bam lut ne satai bat kham tam ru namar ka than jing channel ka dekat ki bangi develop na ta ki tourist spot te lengba ka jing sniu jing srok lengba ka jing du no jing srok ki tourist ru kimla ban hier shu na mau smai sharum kala kut no tang na mau smai seneng te kum ki sibun ki pak ke don sini kum ki thang kharang kum kini khli umlang nang ta kini ki jingking wa reu sini ngidang proses mata na kaliang ki nong song snong jingi ban senai ki homestay ban senai kino ki lat kamai na mata banwan ki tourist nrei ki ke ber khoi lengba ka jing du ke srong la sulong le no air ber khoi ya ki ke bangi angnut bat kum jut kham tam ke jinjar e ngi sini ha ka kit ka ba la da ka du ka surong kakit ka baru kitir gitar kinang kiudor man bulu la ka jing du jing ka surok na mau smai sharum hadu ang to apo lat sobar hadu mau tho ang to baki ong nang tu pede ka don ka surok ka banang sidep siang thumai ka baki ong kata ga PMGSY ni kai kata ka ba kadiga jong central scheme ka ba dei sans ne mereka jing trei ka to ka surok rong i ba e ke ba khoi ka long ka bathurmur suda kam don kono ba khoi properly ka bakin siang la ne ki pen mai teng la tap unyut bat diang bat mon ba khoi ki wan tang hai por ba la i bla jan sakut ka kali tang hato por suan mai khalau bat ki repair ka to surok at ko majing dai ka sans nem ki su repair along no kom to kom basu plastar jaka handai bedem dati bha da kabong bha da yu da karolar handai mdai ki wan the be da katalar jip bak su por ki rule man ka to chaka kali teng la along no kom to jing le kai along to surok be le kai handai jing sa perkhat leng ba ka jing wan ka surok ka don sibun ka jing man toy ngi ki nong song snong bat ngibur ka jing karmen ngibur ka jing karpat ka sarkar bakan khmi bakan peilem ye ki ke ber hoi ki jing e jing kham tam kini ki than bodar kham tam ta poliur le teng sibun ka ki ki kabong na diang namon ke du kloi ka surok rei kinala ke long ki bombiang ke jing du jing surok de jing bombiang kinala ki biang ki kalbat ban rung ko ki biang bon ki blok bon baki sakut ki sunrum bon baki wa ki khendo ki blok ki mau ka surok la sidu no kom to beli mdon ki nong pej ngor le mdon ki nong pej benia ka jing long jiman jing ka surok koi ma kwa ban kan kade sepang ka surok snong jungi ma ka surok daduk mau smai hadu riong
kadai kesulok ke Basnio. Kejing hek ke biang kadai kesulok ke Basnio. Kejenjar ni halik kawan. Bat kebar kadai napok ruyong ha sobar. Namar kesulok na ruyong ha sobar kadai kesulok ke Barit. Kadai kejenjar ni peba. Sakawai menta kadai kerangyak rengkat kejing sengrong. Kamtam sengrong komentar le hapol liur sendan. Kejing sengrong rapej kadang kejing thut. Namar kam da long pha te kabiang. Kadang kejing thut. Namar kam long scam. Kamtam hande poslap. Mangilap ini sini pada pro tanda kejat kenjat ro kakok karong. Te ngakarpat ke department badai pej ke ni ba subha ma perkat lem yang mo.